ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli de ikasan le jana kimat bakong san jo khubor. Penang jingalang sarkar Meghalaya bat baro ki seng san perthai bani perli jingmut halor ki jingsyam jong ka kai phot expert committee jong ka state reservation policy. Penang jingalang ka tanat puli puthi jong ka sarkar Meghalaya halor ka jing pentrai kam ya ka centralized provident fund CPF scheme arjar apun riu. Sam City mangtangkai ya kinong yo mentoy na ka scheme ki kam jungo kai perthai ha Meghalaya bansina ki homestay bet kiwi. Bat penbena ka Office Deputy Commissioner ka East Khasi Hills halor ki kusnam ki babun halor ki kam pelat im bela beteng ka da ka tenat korbari jong ka sarkar India. Ki khubor babnia. Ka sarkar Meghalaya kala khot penlongi ke jingelang jong baro ki sengsan perthai nen kesngi na ka benta bene kren ya tai halor ki sin jam bat ki jing ai jingmut jong ka kai phot expert committee halor ka state reservation policy ki nong mi khman ne ki sengsan perthai ba pher ki le sim menta halor ka te ki jingelang tang ka seng voice of the people party ka badan hakaliang persya kam sim lawan bene sim menta ha ka te ki jingelang ketika jingelang Kalapai khmat kapang ha ka ba walam ni ki jingsyam ki ba kham kong san ki benta ki bede ba kaan bat halor ki mat ki bede ba kartis njar jong kari ki bela kentup akate ka kai phon ha ba kren ni nang pathai ku bor hadien ba wai ki jingelang u commissioner and secretary jong katnat personal and administrative reforms u ba Cyril B Dingdo ulong ba yakate ka kai phon ladep wanra akhmat ka darbar jong ka yen robar thau an ka jela ha ka khat pra tare jong rampang ma tau banai ki babun ni seng sang perthai ha ka te jingelang kila ai jingero ya ki sim jam bala sim da ka sarkar ban penlong ki jinge pli jingmut chwa bat ban wan ra ye ki jing syam jong ka te ka kai phot apdeng jong ki baro wei ne ki dukhot jong ka seng sang perthai ubam sim kwa ban pen pau kerteng Bladen rangkat lang ha ketika jingelang loong ba kawai pa kaseng san perthai kalong ka balat luit ban penpau ya lagi nong rim ha ka bede ba ketika man hadien bala bisar benia ba ya ketika kaipon Katnat puli puthi jong ka jila Meghalaya kala penlong jingelang bat ki tanat trikam ki ba kongsan bat kile keren ye tai halo ka jing trikam mi ka scheme centralized provident fund CPF arajar arpun rio na ka benta ki school ki ba yo jing kersyana ka sarkar bat na ka benta ki nong trei haki college kat ba na ka liang jong ki seng ki nong hikai kila penpau ki jing sokhya halor ki kendon an Kajing mi kimat nakathan bat halor kajing dan kam bani pili jing mud hakar kom ka bakam yar naka liang ka tanat puli puthi kala rai ban penlong su iki jing elang naka benta ban penti kena bala kentup ya baro ki bede benta bat kate kamat la ajing bet ikina hikai ki bala syong than bakin sailot chispa naka chispa ya ka CPF fund ka jongki hadien bala le iki jing pensisa ki bedan kam baro bat an penlong ru ya ki program ajing tip alor ketika scheme nakaliang ka sarkar kan absuai ke jingni na ki mokot duma ka badang sateng ha ka yim bisar Meghalaya High Court haswaban pentri kam ni ketika scheme u commissioner and secretary jagatan education u Vijay Kumar Mantri uloong ba katnat puli puthi kaya dakalenti jong ka jingi pli jingmut na ka bentaban penti kena ba Kandang suwa ka jingi simenta hakar kom ka bakhamyar bat baairu ye ki jingtep ki bedan kam hakar kom ka badai hapdeng baro ki bede binta da ka ba sim da ka sin jam ka ba pikir bha na ka daw ba ka te kaman kalong ka barang don hapo ka ying bisar benya da ka kasari Ka sarkar Meghalaya lengba katanat jungo kai perthai nim kasi galapun ko buram ya wei ni ki dukhot jong ka kanhun tourist body halo ka kampelat em ya wei ubriu ubala kanthi sapok ko pung jong kanan pelok u menteri yang ba konrad ke sangma lapun ko buram ya utai berlang pakma ha ka program ka bala penong ha umiam ban ai jing itu ka kamslur ba ka jing stat jong tu dukhot jong ka tourist body ban le ya ka badan kam ha kapor Uba apa kama uday u sales officer barim jong ko ka bang bat uloong ba
ula peniso eladi bat ka kenhon tourist badi hadian ba ula apply halor ke bentakom unong yara pelaj ha kijing jangam jelom habapen kenma ketika jing jaga bala jaha ka arpunyo terik jung naiwing bala dem uba pakma ulo ong ba ula yo ina jengai ubriu bala ikop ngam jelom bat markum tahi ula let yara pelaj u wala kala don ka jing lek persya sipor na kaliang jung te ubriu rei khaddu ula la ban sei u sabar jong kapong kani ku kubor kawan sepina ka Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong mentang ni beteng biang ya ke kubor ke bangsa. Katena jungok kai perthai nang kesi kala sami kisiti mang tengka hapo kiskim ki bakham kongsan ha ka program bal ai kerteng Empowerment of Tourism Champions of Meghalaya kabala long ha Orchid Lake Resort. Menteri rang ba Konrad Kesang ma lembat Menteri katena tourism Timothy D Shira ula IT kita kijing yok mentoi ha ka skim ban sinai ki yang basa homestay ki jingte jing sina bat ka skim kali rangkat bat ki scholarship usang mau la pen bena ya ka jingtmu bante ya ka Taj luxury spa resort ha yam bat la kdoru alor ki weide ki project ki bakham kongsan ki bakenthop ya ka Shillong Roadway bat mau kedok skywalk Menteri ramba ula banjur halor ka benta jong ki kam jungok kai perthai ha ka yok kam yo jam bat ha ka jingkiu ha ka yok ka kon Menteri rang ba ula ongru ba ka jing penyar ya ka kat ling sun Shillong Airport an pendep sna pura ya ka hapo ki khatsan benai Timothy di Shira ula itu ba ka kam jungok kai perthai Meghalaya kala kring ya kum bakat pralak mut kinong wan jungok kai house nem Hajar Arfusan bat palat cispa san putli ki project kidang ya seprang ha keleng ke jela Ka Office Deputy Commissioner juga East Khasios District Shillong kala pentip sekipat ba katnat ki kam korbari jong sarkar India kala sandur ya buntli ki khusnam ha ka Jivan Raksha Padak Series of Awards Hajar Rio Kiban ajing itu ikinu giru simet alor ki kam slur ki jong ki ban pelat ya ki we ki para brio ha ki jing ja kum ha ka jing ngam julop jing blooding ka jing tungku ne hap ki ba lam se jing mensau Kejing syak bat ak boarding elektrik, kejing tua kendo, kejing syak tombor kimerat, bat hakinu hinu ki kamplat im. Ia kita ki khusnam la penbentah ki lai tili tup kata ka Sarvotam Jivan Raksha Padak, ka Uttam Jivan Raksha Padak, bat ka Jivan Raksha Padak. Kiri simen ki belale ki kamslur ban pelat im, ha East Khasios District kila ban pha ki kerteng ki jong ki saka Office Deputy Commissioner halani shwa ka lai trek jong banai jelio ye ki jing tip ki bakham banya la ban yo na ka official district website ya ka New Generation Gen Post Office ka ba sispa la plenen ka si haki kerpong jong school ba North Eastern Hill University kabapen ba ya kadak jong ka jinglong kongsan jigi samla ha kabapen keladur ya kelat penyeso lengba kadak ha kari India ya ketingi yang dak la pli lengba ka video conference da menteri ka jong sarkar India Jyotir Aditya Scindia na New Delhi ketika post office ya kabala sanjur na kabenta ki samla ka juk menta ki don haka ya ki kamera ki bala pen internet bat ki jing sakri ki bakat kum ka juk menta da ka jing tumu ban ai jing sakri na ka benta ki samla pulia usen dia ula kedau halo ka jing sinna jong ki jing kela ha ki benta pa per bat ula terwa bandan ka lempung ki ba kerpang na ka benta ki samla bat ban peniar su ki ba kum ki jing sakri ka lengkari India kinong peniat ya ketika yeng dak haselong kila ong ba ketika sin jam ka peniar so ya kerkom tenrai bat kejing ang nut bakat kum kejuk mentah kiban penklan ya kejing sim mentah jugi samla nalor ki kamram jing sakri bagi Juliet Deputy Commissioner jong Southwest Garhwals District ulaong baka screening na kabenta ban kumi bnia ya kejing dan juga jing pang TB ya kipat ba nong song senong kadang ya seprang mentah kabla ai keteng tuberculosis and non-communicable diseases screening drive kaba kajing lapat ba kabla tip kum ka TB campaign kaba sispa sngi kandang ya seprang
Katu gani ke kubor kelakut kebelawan Syapi nak Akashvani Shillong. Ha kapor Prabhajing ini sok pat Pakadeli Station nak mentaki kubor di Bandar.